Ki eki jing shisha shalendat ke jing kla no jong arngot ki kon samla hagi rehab center ha Assam. Hato gade ke jing shisha kata ke jing keno ba sha bom sha tit. Ke eki jing keno jong ke Miglai Users Forum but ki eki jing penkesan jong try ke rehab center ringkat ke HYC. Ke eki sin jam jong ke sarkar ha ke niga benta. Kublai parlok sa shi sing priang subhai pi sha ke niga jing batai lingkot ke jongi but minta kenti ngi kren halor ke jing mi ki kubor ki be day ba ke jing kla no jong arngot ki kon samla ki bren ha pedeng ke jing sumar ban lat na jingker new drugs haki artliki rehab center Assam kata ka Better Living Wellness Foundation ba ka Life Again Foundation ki belakam bala penyat da way khasiu ba keteng u arup Jerial Pasak ringkat bat angut ki weipat ki kendrum kendram ki pau perthai hadien bala mi ki jingker no ba kini ki angut ki la klat na kadau ke jing sha le ben ba ke jing sha sho ben kat ba ki dang don hakini ki jaka jing sumar Miglai Users Forum lani ka MUF kalawan syakmat bandawai ka jing tokit halor ka jing klab no jukin ki arngut ki samla Henry lami ki jing ketat na kaliang ki bahayeng ba sem halor ka jing no jong ka MUF haga jing kren bat ki kato ka ningut ki kun samla ki bala jusa teng hakini ki center kila kubur ba ka don ka jing shale ben ba ka jing sha sho ben kat ba ki dang sa hakini ki jaka Henry ki don ki wei pat ki samla ki bakam ba barok kini ki di khana lam ler ban pin thop ria ya utrai jong ka Alive Again Foundation u arop pasa tika ei ka jing shisha haga jing kren ba kilat pathai kubor utrai jong ka Alive Again Foundation u ba arop Jerial pasa ula kentat ya ki jing no baro sngap ka ei ka ba udan badong hana kita kisamut basasyo kini kita armut bana pedeng ki bakhlat na kita kisamut armut kita ki bakhlat na tuna pedeng ki kisamut de kita ki armut lada de bang ale shisha komta ki bhaing ke ai kes kala ki bhaing ya kin apli bikin ai dikini beli kin wan link ba kini ki MUFA anda lala chakan news ngai kran ki bhaing ki on baru kai ba pikwa kai ga jingira ba pikwa ong ngile pat ngam penaru ni ki bhaing ba kini ki MUF kila ale jah to yin bayap ru kila ale man kili man tokit diki kai ka baja ki bahin ki mangimdan por mentaban keren kita kila subata in small details iki kalau kita time ini idang baki ang bakade ka forum idang bakade ka foundation ka jonga yang ani yang play play sungar bahai pun jonga kira ni jata kantin idang ong nang bakade ka foundation ka jongpi ni mi dan bat pi kalau put everything ni honi ka jing le jongpi andre utrai pun ajrong labu ka destiny ka jong ukat ni ushima jing do te hadu ka yung yap klali ben klar kumne ndai na ing bahing pat kimdan kata bakin le kisi beli kila pun khoj ya kamet klalap ya kamet bakam dan ye ndai kini kila alit tu klalu dah gitu jaka kolong kapa saki release gitu kisni news ki ba fake yang ba ngile kumta kena kalong pun susi jo denga kalong ba ka kertenga kala kiu support ndai mata kala her wat hapo sisngi asngi ka jingle ka jongki kapa are ka foundation nga kila ben ka balai kalong ka bakta jor ba ka dei ka men sim ki kimi ki pa ki bala sanya yang ki bala poi sete ndai mata ki du jing sanya lut haka jinget ya to ka jing release ka press ka jongki ka jing keren ka jongki bane keren ni kata ngan itu ipi mantangan thok liu shu ngan buri liu shu mau haba gitu kila keren tu yang ka jing dei ka jonga ki mung sangi dan ka proof ngadon ki dor ki jonga ngation berki ki dei perlu ki jonga kalong kawai pat makir kisuan rak passion kumtu kisdang mam commission na pisar ki passion kalong kabong suntonat ngkren iki ang balada mele kumne ki ai ka tingka spo jar ki ang ai ngi lai hajar ranta tengo ang lada mele kumne te pat sini ladong yang menyele kumne te kam suntonat kimi ki pa ki kamai ka jing mesia men sia bang jing suk bom lak bonlong kasapoi ka jing shun ba ka jongi ka de kapor ba ki ladan bat ngi sipor ki wan ki let center jonga kyo nga ba tomong na mela penle no de ID card ingin yen lat na tulget bengi tray kan kampat meh bengi rap kam meh ngapele ite ID card kyong ai ki admission form ki jong mesan ro lingin bu mengi sometimes kita ki pick up men step men ngimla mengin print out ki hang ki dukan kini kita te ngin bu lupa mengi ki admission form ki jong meh te ngin fill up ni ki bahayeng ngin suara sameh kolong no ba ki misuse ya ka admission form ko jonga ki pendap haying we kena kilayalam atau kena ikimi sudan bok ide ba sian man ono ba start ishondo de ta admission form klara itu kena makapor man step kapor jan meet ki phone ngati ba haying ki ong ba ngala pha phone la poi suto ngong phone yu mai ngom kan det ngong phone bi pa ba kata kasing dan ke jingwan shaw kena amdan pick up mengiru amdan ni bo phone ngan phawan shaw kun kalau mo kitung det ngong
phone you kerteng you mai to kun pi la patai kerteng dan sisam to kuna check register eru mai pangapit register ma dan anda orang benar yang ma paling bagi tu kena kiwan hayang mana ijir kerteng kita kena kila ibu sekoi cekah ada dei baja itu kena ala sakno ka foundation ko jonga swani kong ato Andre kataro company press company eng hamkren issue berki ngasu pa phone be hini ngasu pa babje phone gitu simno kita ID jongi kila misuse ko slide jongi simno to dokumen su jongi film te ka wala sai sing ke ibu kinle nado kata nyem don kejingnya teks kejingnya dei show berki nu kila ban banyak rehab kila ban target tang rehab jonga baja sikwi rehab kata KMUF kamle andai kerja ke rehab ko jonga ke insiden ka bomlong hadu kata ru kipin fake news ya ke rehab ko jonga hoi kidon ki rehab ka rehab ko basa maki ngatit hai gadai kala sa khang kata ka rehab mata andai kata ka rehab muncua kadon ke jingya breu kadon ke jingya bom mitit andai maki kitip pelen ya kata hang tai kilit tap ikhna klem ke jing siir klem ke jing tiang ba pat nga kam dan chu ke jingya dai andai manta hai gari ha ko chunga kaya kumno kaya kisim ko border kalong ka bos mosi ba ki khna ki balami nangaru nang the ki bon ki bakala ki empat bon mo ki bangkala ka main target ngastu ba personally ka debi janga ba ka ka bangale nga haying hasam ka nga bam nga haying hasam ka kamram nga chunga haying hasam kla tuklar ko tata bro khoi haba kisdang na karihat ki pois dusing sasam man ubre udon la kajong baka kam kajong akam de basting kade ka bakya tangman answer phone si singir ki saw ko san putli ki calls kam de ka bakai kolong stress si klem to stress kai ndrei nga don la kajong je jistona bonong ma hajing im kum bagi mention mem ngale kai PUBG amde ngo sule kai PUBG no khi do step do thia do me ngadon de ti por le kai kolong stress free ngalong free ka kamay ngale kai na kata game tuan tu keluar kata taruh Lada kadai kumta nakaliang katu kalawan kata ka department na asam balik kalong khoi biklara ka CCTV footage kamera ka jonga kilawan to kit ikna ya kanyo prangut ki clean ki kerja samta ki pun ka jong kumde kumta ngila sa kaning pat kata kilapit na CCTV kamera ke insiden ka bajai tu brio ka report tu po yu ta bistom kila kum ngitrit ngile yu kini boro khoi kilong ba ke jingkran ka jongki nakaliang ate ngong be ngakentai but ngan sasim action ni gini berkhot Henry Kladon ke jingkawang keti hapdeng uba arup bad ke MUF halor kini ki jingken no baro halor ke jingkren ba kadon ke jingpenan kamba klai ki ID bat ki application form u president jong ke MUF uba Jerry Nongrum ula kentat ya baro kini ki jingken no bat ko ya uba arup banwan ra daki sabut ngai skwa ben bu ni jingkli ha media ba baro ba dari ba ai kita ki ID te mauru la dia lari ben book week office copy bon la ben proof bon la ai sha kita ki ID te admission ru kita ki admission form eru wat uweiru khna dan ba mangi na ka forum ni past here mangi na ka forum ni ju pa here you know ru shana shari ha ru te dari badan ba pa singularly long personally kata dari badan personally ru ni pa kita ki centers yang ki parlok jungi ki bang itu but dari ba ngi di kita ki bri bam commission te ngila ben penwan khma kita ki parlok jungi ru kita ki centers ka center bangisi pa mangi ka di Renaissance Wellness Foundation and especially pang ki IDs nol bangi use ka keteng jung u te dari ba udan proof te please come forward nama ba mangi yang be ya ko hok tengim dan kamera ben perkat kita ki cover up stories ni kamtai tama if he has any kind of proof please come forward Kajingken no le ben but short ben kalau wan ru nagi samla ki belaju sateng ha kini ki center tinggal yang ta don kerteng era pasentar kan ngile yang tu don si repo wengot ki don pisambro kasih sudah yesus ki shampo jeng kia dem tu ya le tu masen po yang tu po ki pelau niket tu tengi berkat teki shek ki pelai bro ngana ying sabon eng lara barong ara pliang pelas mai lara bible eng lara tenta ki apala niket ni pen rung derek baca po kamrasum pensum dari pensum sumem pejak kan tila ada pensum tu
te la shong tu po jing thiak sawara ki pala em tu te jing bam erong la thiet te kamyo ra te jing bam kla shim ti ba check tu te kla ba check ang tu ru ki de ki khasi te bila di senior rik la long nong pe yi kan te dem tung la yo ja te la perkhat ben mal ste gong na ba pinyo drip pinyo e tu ka detox kan la perkhat be kata te kla ya ka tu ka treatment jungi sausngi kamyo dawai shu te ne kamyo dawai shu tu te tu ngi hon la hon be mong yo to wan bangkala ne kla ires untuk kim put erek ben biang hima dala kut ke dawai king stu ta treatment de te namar shua bang le stay la don sha arngut kana nang ni kan mung itu ba kila ale chat nama kim don ta sentar ka baliknya di namar ta sen bu ngai kerting better living tamba muat ke siapa bu be po di nga perkat ngo trek pi don sepo dan lapo itu po on sate bakadon lai telik sentar te ba penyat ju aru pasak kan ko kerting better living te we kerting ajon ba we kerting to alive kan one shift na po ajon sa pongot mana po alive ship hongot hapor bekiwan kita ship hongot tenai kenduk kan ta kana belum itu kan ni kenduk untuk kyong ang lai tu iking gong apet ni yo ja kum tam ta ni ta ten kadang biang po alive ka ba me ki tu kana kan ya kyong mi de na sini ngong ki kyong o tu mi itu ne mi ta ngong itu ba yong ta la shift support alive ngong a balai shabom arngot te wong an la jingam lut teman ai ma ba te we klat ta ba shabom ngi klat a shubana ta ba shabom eken ato la ko na maring mi kontak enak we sentar te ngi rong la te ngi to don we khna to la siap ha ani la da siap kena ba to khna kan te ngong kan ngang ong to senior ong brung ong yarap penyo da wai ni khna molong I thu ta ka jingpang ju wong nga mele skap jar mi wan hang ni pen phai jong ne pen phai ni te dem tu nga om ban sa bom mi lok ta skap na mo along sa sa ste ro nya perkhat el jong ni sura pendong utau khna ba nga ban yarap ban pinyo dawai kan hak ta singi upang lo kila wan te kita ki e upang to kila sedang manai ata la adu atam la nguchu pen le uot usus pele malam tu kan de mestep ni de ibaro ta badan po to sentar kan de ibaro uklat hak wan jongi betu takna longi la sosi mana mar ni dan tu alam separa ni lai bamlang tentang tegalom takan ni le cetero la perkhat beken dan ste o la dapang eru lo ke treat ni kimi kepala jongi ma perkhat kata bukan bos kata te kena angsi gila shu embe tang ha jing tiang jumlah arban nei ban keran ru kimlong da keran ru sasho da singabu sasho ni haban susong be sijaka sa pet khamat ha yang ale nomor nongum nonga kham biang ta ngam ju perkhat than ra I kai ngale be kat bangala yela dia walang apang stomru ngamai la re yela dia ngapen be yela dia nomor bele ngam kwa da bangan long lang hiwai ko program bangi yo ke jingkai kai hap tang ke treatment kalau long sebab pelat kila street ini kum kimrau ndi shu kum kibrir ki shu ini ki bom ki dat mla shu bon klat kita ta tang bang kwa tang goi wai ke jingle jungki ki ben yo ke jing snang kum kila ai ini makiru ki ben yo ke jing snang sa bom sa dat ke jing sa shu kum der bang shu tang sidiang ardir sure wadu ben ma ya sure butin kanali bejam ringi kim la sure tak daw ni sedukut men siam tu tengah semua keman menta bangala poisi yang dan dengan fokus belajar ke jing songko jong la dia jing tep jonga te ki siru ki don ketilang hi mamlar bandong yo berkhot uba arum ula kentat yakini ki jing keno baro henry ula kubur ba hagajaka ai jing sumar lada don ki batam ki ju bom shideng ardeng ki lega jing sisa ega to kador le long kapan kedet ingi mang si to kador kani kador ka wan na air ngimtip ba kum gini kis hangi ki padon hoi ngim ong ngim bom ngimtip ladau na orang dakai sebab pala ngi ai shideng ardeng bar ka punishment yu daga jing nil down bangin balai kini ki jat lada ki dei sisa ki drop edik ki badon si sumar hanga bangan bom ka to kurkum kata ki lakhlak
kadak pasien katu ka bon mat jongki kalong betlot lada breu sngai tu ndre ka condition chapo ka jongki ki liver system ki respiratory system brokik la tlot lut ngan bom in that way ta kalong ta pun poi susi. And the second thing kalong ba manin ko keren gitu ki khna bangi lasa kumta ngidon ka rehab kumta ki keren chpang ka jonga banga bom ki ki pet la ka dia andreu nyotli pipe kata kalong ka jingbom ka jonga ki keno enga hang tu banga bom nga andre ka jingbom ka dena wei ki da teng ka jong utau de partner jonga bangile lang kata ka rehab mo si bom ngoloi badai ni kita bagi bun kita mga saya klat no utau brio masa poi pleno kan Alive Again Foundation sini siapa Guwahati kita gi bapun but ndai mentai ke blame ka one all on me but te kani ka dor ka pikilim pi ngam ta ngam te pone ka kamin ba kamdan ka no ka baye dai ba rehab ko jong ka dai ka sisa ka jing pun kam ka jing krumar kli ka jong i bor khoi na shia mare sini sto kam dai ka bakai ka komon ki pulit ka komon kini kita ki long hai por rehab te ngap ya mare shaki lawyer kini kita ngir ngap defense sel jong ba ka bom dai ngap defense ngli wat kilat kinti sakin ngangawan sini mon agen ka jingkren te kidan kina ko bana ba kilap prai ka get iklami sabar ngi phone ki pulit wood ka jingwan ki pulit kila yo bat ngila purum yang ki por rehab kidan kilong kami kila yo khobor ta kila har stiru man pe kita ki kon ngakhalam ong ngakhalam pan eki ngwan mai son pe as a part of treatment sin balarong por rehabilitation center nakaliang ka jonga ngam kwa kano ka jing puntut apdeng haleng ki bahayeng naleng ki porlok apdeng barang ya ka treatment ngakwa be ka treatment kanya bisa chat lada ki okren bahayeng lada ki okren kimi pa in between the treatment kilong emotional kiyam ki pangnut ndai ki kimi ki pangnut lah te lada ki pangnut ki kimi kilong sanut tingilong strict ki phone calls ka meeting par ngilabu ka por bam ngin ai ka call shwaning kong efisia kumno behave but pisia hang tang in sai pan penduk epi ladau keren pumar ngin parai kenduk ladau biang ka keren ngin ai kenduk snan epi balai ba kikmi ki pa sti ka jingkala ta kamram ko jongi ka dini kong shong ra ka jingkala ngam man counseling personally na counseling with group counseling ye shongkai ngasneng akraw ngai motivation iki ngabatai ka stories ko jonga ngai ka yeki kumno phinami ongi sabar ba phini kala ke ba phidi banle ke katai obat ngi phidi bandon ke phidi banle sabar kita ngi ai lupa ki kai kren siki ke jingkren ka jongki without knowing bom la bonok an ka jingku tu klar ka jongki main target be tang manga ba ka Alive Again Foundation how new stem ki bon ki kes ki baja ha ki rehab hang to bli ke MUF kam tu klar kani rehab bom so ko phedan lang ka khteng ei da rehab kani khrteng ka Grace Foundation kadai ka jing misunderstanding hakam ka jam ka baar ngi mi jing muthan ka balai ka dai nakaliang bisa tingka ngangadon misi menyerap hibri beduk usukru andai nganda poi sethi nganda ram ki khna nang ki beduna dor baile partner ngawla ut bai ong ba kumno men penyat kumno men pendak gitu kilong penthut yang suki ka bhaba ngasin no right decision ka bai ngan pleno da ko jong ngala ban bu free treatment ta kapor ngala ban ai free ki beri ki bom la ban sip sitting karu ngala ban nyerap kini beduk busuk ru hang ta kapor undang kudarenga te kan sim ka decision ngawan no sepo Guwahati haus namar zaat sorry ngapli no Alive Again Foundation Ngilayo sngow ye kijing kren jong ki samla ki bla keno ba ka don ka jing sha le ben kat ba ki dang don hap deng ka jing sumar hakini ki center Henry ki don ki wei pat ki samla ki ba ong pat da kum wei Andre long yang nak mengi sting ipishan eru kat badan ikan bikin para le jong kira nak jing ir te im jorong ti jule kita kam bla ong ki MUF ida te kumbu ong tu ikna tu ong ba kana kata ka do si sin si yo injo ni yo lai sin si yo ka do yo bisni yo du jor te jan min yo ka do ta lai sin si yo ta ka toilet di eru kam long ram ta ka biak tu si senam ibu ngasa ta toilet i ru ka biang inju dan ka ta jing to di te naman ta health i ru bang pang ngai lu jong ru antu mapang stom marsene hai ba into te iba la ploy ban ai dawai ti yong de film smolong tang yalam pi si doktor ki ru te si yalam si doktor i ru dang la stom i ru si ko ni ba je te ngalu mali tai bang la cha kel mali ba au pesamo
Tengah benar ali treatment ni shwai ni. Ala jar kendai. Shwa bukan mon ko be. Tega jingli treatment jongar bodi kuntai nam takalai banai. Mo nam takalai banai te ngala len. Ngala len na shong still lai banai te kadoni ke tak jingi kon mo la dak lai banai dan lai banai te kadoni. For lihat ma kam tam ngili la along bal along lok along kon e. Kan mau wi ke yeng kasam ngentai. Andre hadin lai banai ru te ngimyo kan tak respond. Kapon ru ngimyo ni katai ta tam ngili mo e tai sa banai. Kuntai na lai banai sa banai tengam ju. Kamyo ikendu ga arum no beli bitip banga ngalong hidu khai tentang apa treatment nasi tim iki kena nasi tim e ngomong ba ima yang ake kabam gadi kabiam gati kadam gadi kabiam pendelawan kata kajingtala kalau bang alhamdulillah ngam ju hala su kena tim su ngam jule su ni katai ga tidak kham sutra ni katai mangai kajinglong breo itna ang bau de ni khna sama kon kalai ngaru ba kon kalai ngaru ba temen sno khtina on tes crispy ngasdang era sa macau breo ngalik bu breo tengon pick up on kini khna kini ba keren men ro apa kayu kidon we arut mula sap pick up ba Ti kata kajing syak kena jong ba arup hari kajing syak je. Khamdan na markat ka jingi jonga kamdan hoi kata ka jing bakala ma po te kidon itu sideng ardeng de re online la bombre ikhot iki isneng itun i ma ithit ki hel ki Red Bull coffee pun stona no re ka tu jing sho kamle bang ba jing sho dusman sho kumra la khain kum para persal de kadon kata mong te re kadon ka punishment apo rehab kadon ni no punishment ru kalau kai ka buat pensosi yang iru kum ki tama ki bash ni ki bai don lang ki miswaro kum ka jingkran yo ki music te kamlong ko ba mi ha ma no ru mar kai bingi shong mangi ba don lang ngan mangi ba kiru kam urlong kum kata kum ki ong ma ki kalong no kompong mo kai ba kran ma ki mangi abangi shong lang ka ju kamera ka ju ka bam gadi yo Ona kamsu ya hab mangi kadon hiti jing kata engiru. Wala kata tu jing syak kanto jing iba pasa kibani si om mangi eru. Oh kata beliau London nakalok kati. Ya hab ya be isi yang kamtam ki family la jangru. Indon sabat ni hantu santa shing la. Hantu santa jing ni London butuh partnership jing ni. Mentu bishkon. Don tu pas step and tu santu santa iba ngiru. Pek mu uyangi Usman mu sukiar ni. Ada don kini kata condition ini bakam long serius nak lihat block 40 batch papsa tu tum tam lawan meret kita wan pet ini ai kalau kai paling ngok pi ini bang ya snow kini ki kubor ni pansing hawan skmat ini hawan mi te kalau ngaru ila de nama kendit mau si igon news kunto ya kai iba pasa bum jule kami kita li jingkran. Sa kawai ka orang bang ngaru ngal asong treatment ye Shillong ye rehab badan Shillong lai banai ngambel. Ti mei pat kat menjunga ilakkan ban imei ti yo kata kalat ban pha si ba sa. Te ka first treatment junga kadai Grace Foundation ude usnem arjar pawi. Te ngandala boys day kapiang i po ni kong orang wan kadang song dong withdrawals komet ye dalam utama berbedi dah. Kadang withdrawals ka kli kampiang ka dang dom haying asam dang kwa keren breu ye the skin dalaya si bana ye bap sai si wan gum to si kli melalong gum no kampiang ka di kapam si dong ni am kampiang ka di kada kapam da kadang guna kadang comment ye dila restu di aji dawai ye the hadien pat gum to dalaya jisngi ye hadien ngan dalaja ki withdrawal ye pat Grace Foundation si one page anak wak bam itu the one page ini kena lah kali one song bat ni keren ini kena si dai gejing kai gejing sneng ye dan tu por ni kena dengan si dong ni bak wak bam kini ketai dah Menu pimi na po Grace atau pimi na Grace ki poi lang sa alay na dia mau baru ka second treatment part ngasa poi sha Allah lah kai bum para yang ni bat sok away part ka bam gedi gum boong ki biang bel
kat mangi kwa bam ai ben Hagawai bat kaliang u General Secretary jong ke MUF uba Bari Leslie Karmalki uloong bakade ga babi an ban sho yaki bat kentat ru ba kadon kata ka jingya shim commission na ka jinglej bu yaki samla shakini ki rehab center da ke MUF. Habai dei ba ketu kejing kena bang ibam commission ngaso samarki namar ba nadu arhajar prang la sang tre ni ka fil tem 4 judan kata ka 4 jukan poi kan mau hi banong ba kata commission ni namar ba kemensiam gade bi ban yarap menteri kibrio takada 4 jukan mau banong bansim kabu na ki bahing basem tada ki kemi ki pa ki wan ngi hadu menta menne step ru ki don ki kemi ki pa ki kwa kli ngi shanu wan pha treatment ngi pha bi ka number jong baro khoi nadu ki kripa foundation new hope foundation baro khoi ki treatment centers badan nasional ki badan cabar ngi pha te hakabai dei badu aru pasa ka tu ka statement bu ai menen ha press ka kwa ban kli ba ngi kwa ban kli ba kumu ubrio memparlong qualified hey ru ai dawai kena kaba ngi hadu mentana du arajar prang la tre ni ka kam bangan yarap ikna bakerni dikiat kerni di drugs 4 judan kapor bangan ong kiri di dawai duta wad hapo ki center kum ki manbha foundation ki viham hapo osti center hapo sibil ngatre hadu mentang 4 don hop ban kta ayu dawai ban ai dawai ki kena la de dawai osti ne u HIV ne u hepatitis C ne la de kinu ki dawai wad de ki dawai so kpo ko mo wong mo ngim don hok banai na mana ngam dei doktor te mau ngam tip hanu rukom mulai ai dawai imat udon ki khmat ki ba kham klan man yo superman ru imat bo sula ban pet la long ge x-ray la tip ba ki don ge jingpang ga ba ko no la tip lu batang supe yu briu la de ke gastric te ka ba ar ba kolong ba ula long ko bati thliu yela di hi namara ka guideline hi jong rehab center kam judan kanu ka sentence ka bala banong ba you should punish drug user hapo ka treatment la da upaklai ke ru ka de counseling tu la pla la di yang tu baki punish ki drug users ka bala penken hi ka an hang tu le la pla ru ba siding arding utit te kita ula ai la long kumba ai statement ula ti thliu hi la di hang tu te habai dei pa betu ke jing keno ki tu bangi sipun kami tu ki kena ki tu baklat cepo ba syati saka sumar ke jong tengi shwa kali namar balai ngilong suspicious ya tu ka jingjia namar ba ya ka dead summary jong tu kena ngem yoi te ya kapor ka ba ki yap ki jingtho na hospital ngem yoi yo bat ka jingthok ka jong galong ba ngalungo ba komno ki pai ba jongi kidang bit buang ba lada ula po wong ba ula kerpa di ki bahing ban le postmortem namar dam le postmortem yo death certificate katuru kalong ka bathok sarai baro khoi nangi tharai ngi tip ba ya kani ba kibun hi ki jingjia ba lada don ki jingjap ai gim don kam banong ba thap ai postmortem baro khoi bat ka postmortem kan de ka only criteria bangi de ban yo certificate te nakaliang ka MUF yung yu ba arup smo ba ai kloy ya ka jing file case pi ha ka an kana wangi ru ngin yo wan namar ngi la thaj badap pi ban chu tang ban chu berngem na po ki la pasai media te ha ba ya de bat kitu ki jingjia ki ba ki keno ki imlang salang ka kani ngirang don kam kum ka imlang salang ga jongi bangin ya perkhat la ngiat hing ni le no ho ngatip ba ka jing ya sha ka jongi galong go belengkot dole sile ngimla bansha takadau ngi do no ya to ka jingai kershan ka jongi yo henry nakani ka lat ka pathai ku bor hinga tharai kumngi ki imlang salang khasi tharai ngla de ban change pi khindiat ya kerkom perkhat ka jongi lada ukna ungat akanu ka jingdi mo sisin bangat akanu ka jingpang kan wan ben takada bawang idi ban bu ki rehab ki ban ai ka jing selok ka bekenjaman sim ya kamet ngila mani sumar ya ka iki bar khoi ngila ban pe tang ba ko bandon kam ini khna ka jing ya selok baka bekenjaman sim idi ban bu ki center ki ba ki brio kin pe kin ni ai ka selok ban wan ra ka jingkela Hagabe dei pat ka jingkeno jong ka jingdon kti ka hinyau trap youth council ni ke HYC ban bat pha jubori ki tu ki samla ki blangat ha ka jingkerni drugs shaki ni ki center balakmi da ubaro uhe ka seng uba Roy Kuparsan Rem ula kentai wari ya kini ki jingkeno bat ong ba kini baro ki dei tang ki jingpen tho bria ya ka seng Nengkong ya ngi so ban panpau ya ka jing sngosi ba jing so diaw ka jongi halor ki babun kita ki khubor lamler ki belami khamtam ya ki rensan social media ki bala don ki bri ki bala thmu ban pentho bria ban pun bunam yangi kum gaseng bat kumjur ya ki noilam bat ki khot jong gaseng hi bro khoe ngi kwa ban pensai halor ka jing sha keno ka jongi bat ka jing penmi khubor ka boong ba kaseng HYC kalet ban bat ya ki nong di drugs ha keleng jong ka sor shalom
kumjuru hakiwe ki jaka bat ondang iladap ban bat ya kita da kabor ngile ira ya ki syaki jaka sumar ki badan hang tiapo rehab center lani ki badan hang tiapo asam kani ka jeng keno jong ki breu langba ka jeng mi jong ni ka khobor kalong ka aka ka bangimla ban pediang ha ka jeng ya lenti ka jongi ha kani kan riu ban nyau tli ki banai abangi ya kendu ya kini ki khon samla ki baya ki belak kerni hol drugs lani ki riu rangba ki belak kerni hol drugs ka baningkong ka bangi kum ka seng ngale kalong ni khot ya ki ban ya kren ban ai ga jing sneng ki ada ki ktien ga thli ga jongi ban kumjuru ban khot ban wer ki ban kentu ki baki dei ban le chagi jaka sumar bat ondangi la ikendu ya kita ki bahi ngasem lani ki kmi ki pa lamba ka jing kren ya sotho jingmut bat ki ni saya penbet pat bat kini kinong penyat kini ki rehab center ban pha ya kita ki khun ki ti lani kita ki bahi ngasem ki jongki syakita ki jaka sumar mdei tangkata nagini ki sispa andru phong tam ki baka seng kala pha mdei kita ki beri mdei tang ki baka seng kalam ki kini bon na kiru kini ki bahaya ngasem jong kini ki khna jong kini ki rangba ki ba phone hi se ki noy lam jong seng ban pani ka jingeram ban ong bangim tip ya kalenti se e bangi le tha sumari kini ki khun so ba ay ka jingerap bangi te onda ki lawan ban ya kendo yangi ngi sapen i ya kalenti se e bakin le ban sumar shwa ban pha sumar ya kini ki samla lani kini ki rangba se kini ki jaka sumar ni da pelong ru ni da pen ong ru ki kmi kepala ni ki bahaya ngasem baki ban sign ya ka form lani kata ka kod shwa bakin le sumar omdon weiru ubangi pha da kabor da kabangi tan na surok ban ong ban let pha be direct sethi support rehab center te kata ka jing keno jong kini gibriu lane jong kata ka khubor ka ba penmi ka ba ong ba seng ga le da kabor ban pha ya klem ga jing tip jong mi kepala ni bahaya ngasem kalong ka aka ka bom shisha ka ba ki shoot how ki shulam ler tang ban pentho bria ya ka kerteng jong ka seng bat khamtam ya ki noilam bat ki khot jong ka seng ki ba du thia du dam ki bami syasurok nadu dang step pernat hadu indamit ban yakun ya kani gajing ka bangin mujai banrim ya kendu ka bede be udras halor ka jing keno badon ka jing ya subut ya padeng ke HYC bat uba roy ula pen pawi ka jing songkhia halor kini ki jing keno bat penksan ba hadu minta menne ka seng ka trei na ka benta ka bha ka mian jong ka imlang ka salang ya habaidi ba kani ngi kwa banong ba ka seng shwa bangin let ban pha lane ban recommend ya ki samla ya ki orang ba ban le sha sumar hakini ki hakani ka Alive Again Foundation bat hadin kata kami sa katukoy ka foundation yang bangila le ro de kinong ilam ka seng ban le pet ya kani ka jaka ba ondang ila le hakini ki jaka hakani ka jaka sumar ngilap ba ki ba penyat ya kani ka jaka udon uni counselor arup pasa baju bami khmat ya kani ka Alive Again Foundation hagitu ki jaka ki ba sumar ki don ro de ki weipat ki pardo persnam ki jongi ki samla ke bede nak jat benri ko jongi ki bape ya ka jing penyak de ya renti ya kani ka center lani kini ki center bar hapo jongki ki basha sumar ru kidai hi ki babun hi kidai nak jat benri ko jongi to ondang ilaya keren bat ki ondang ilaya khana bat ki khamtam be ki basha sumar hang to ni keli ni perthu ya ki bakalong kumdu kani ka jing sumar hang ni bon na ki ba kendu bat ni ki ba keren bat ni ki ong bang ni sultanan ni biang ka jing sumar ni yo ay kay banyo kajing sumar kalong ko babiang bat habang ilap ru ba kiba sumar bat kiba sya sumar kidai hina kajat benri ko jongi ni so singan ni sngo don kata kajing syania ba ngin pha lani ngin don kata kajing ya trelang bat kini kira center jong kani foundation de halor kata kanong rem ba nakaliang jong seng kumba kalong ni hadu menta nadu mengisdang hadu menta ni pha ban sumar hakani ka foundation ya kabala penyat daki beri ke badai nak ajak bendri ko jongi ndre ban ong yang ipat bangidon katakan nexus lani katakan jengnya subut habreng jongi bat uni unong penyat jong lani utau nomi khmat ya kani ka foundation kalong ke aka ka bangimla ban priang bat ngi penrem jur ya kini ki beri nak kini ki sespa andru phongot tam ki bakaseng kala pha kidon ki bawan na kidon ki bakum kini ki beriu ki bawan na ki longyeng ki baduna kayo kakot kidon ru wat ki bamla ban siu wat si tengkaru ya kajing sumar ka jongki haba ki kmi ki pa jong kini ki beriu ki wanangi ki bahaya ngasem jong kini ki beriu ki wanangi ki ong yarap lemengi hot ngimla ban siu ya kataka ya kabai sa wat ya kataka jing siu ko baki dei ban siu man ubenai ru nakaliang jong kaseng da jing songkhya ka jing so sen ngi kren ni ki nong penya jong kini ki foundation bat ngi ong ki baki don kum kini ki longyeng ki bakwa bapli man lat na kani gajing kerni jong trak sendiri kim dan pat pisa ban siu kata gajing lo jing sep tingi ong bala ne ban sim ki bukum kini ki longyeng ro tidak kan jing keren nya sutu jeng mut bat ki pediang ki bukum kini ki longyeng bat kai ka baka senggal le pat hot ban kampen sting ya kajing yo ya kajing lut namar ban sumar ya ubriu lani ki brio de ki phongot ki ba
ki bambiang ka jing siu ki bun ki jing lut ka bai bam ka bai dawai ka bai nurse ki bai counselor ki bai ki bai kumta ter ki bun ki jing lut te ka seng ka le ka ya ki ba kum kini na ka ta daw pi sa yo i ba ki don ki banai ki don ki por ki ba ka seng ka lum ka lang ki ya ki marba mardi ki ba de ki wei pat ki Parsam ki jongi ki juan ban ai kani office ka jongi haba ki bri ki yo i kani ka kam ka ba sengale ki juan ra yo khaw yo dai ya kamlu ka sini bukum ta ter ki marba mardi ting yo ban lum mi ki kani ka office ka jongi ba ondangi lalang ladam ni sapha pat chegini jaka sumar ka khnang bakan long ka jing yarap na kaliang ka jongi ya kini ki jaka sumar bakan nom long ka jing du nong ki le si kani ka jing yale ka jongi persat yo drops kani ka jing yo ka jongi ban pha yigi kun samla kumba shispa andru po shispa anyo pongun shaki jaka suma bat kumjuru kal adon ka jing kwa ro jing ki babun ki balangop drops ban kala bat ka jing penuit ka jongi yaki tu gi nong de khamtam ya drops hang ni keleng jong ka social long bat ki wi ka jaka kani kala ban pelong yakini ki briu ki bangi la khot kita ki nong shono lan ki men shono ba kumjur ki nong ritlen ki batmu ban pendu jat ja ka jat ban riu ka jongi ngila long kita ki maujun thot bat ngitep ru namar bangila long ki maujun thot kini ki briu kin wat ki lat kilenti kin wat ki kenhun kin wat ki briu kumnu ban pentho bria ya ka seng HYC ba ki nong elam ki jongka ba kumjur ki khot ki jongka Pilayo sungo ba yo i balami ki jing keno ba pher ka ba day but kani ka ru kompetri kam ya kini ki rehab centers Henry ka eka sinjam jong sarkar ha kani ka benta ngayo jiktip ba nakaliang jong ka social welfare department kila pha ya ka magisterial inquiry ha kata ka rehab center tikumnu gin happen address ya kani ka sudden big number of citizens undergoing rehabilitation program. It would be a difficult situation for all of us. Ngalong in touch but katukan lingot ki kita ki victims ki balik chata ki bahing jung ki yakhana patna but ngayo jiktip bak katukan lingot la admit ha kini ki hospital sa sorko namar ka sumat kumba kam gadai tangga detox andre ka trauma ka ba kisem ha ka to rehab center por ba ki don ha ka rehab center yo sngo ki khana ki bom sngo tunat ka bam ka di kambyang kata ka physical torture ka don kata ka operation ka don tingam tip ken kan dala mi kata ka magisterial inquiry namar nga sumat kumba lapha ya kata daka social welfare department tamba nhap ban verify bahamafi kali bahamafi pachisen bangila yo ya kata ka report telala kan ban ya comment ka state government kam dadon kam banong in coordination but ka government exam ka state government namar ba ki citizens jungi ide kita ki victims of situation kadon authority ban led ban pan ya ka inquiry magisterial inquiry ti ngakermen ba ya kata kadi kan saja kloy mas umat makila ilek na ngambakla tamba hawat jiktip pa po social welfare department ngim dai ban sya yung kani kajingja kamdai sepang ban keno yanu ru tamba habadon kata ka operation but kata ka mistreatment ya ki citizens sa kanu institute kum ka state ni ham panchimkia number sa many na matip a few of them have been admitted to local hospitals also. Tikum mga tip mga kani ka technical problem na marba ngaptip iya don ha ka level ayu jong ka rehabilitation. Kide di balaton bon banay ne kila de gi bodon tang katukanis ni ne kabay ya ka social welfare department bakan shimkya ya kani bat kumbatip mga kila da shim action. Ngimtip ka ega baday ka ega balan ya minta hi ngin haban up ya ka kai pot na ga jing toket jong ka sarkar halor kini ki jing no baro ba ngikirmen ba ka hok hi kan sa paw perthei tetat hadu ka wei pat ka por ba daki wei pat ki issue ngin se shem biang bat phi ngade ibang te mauri nagbenta u for front media thublei ka po jong phi baro